Ka Reliance Jio Infocom Limited jang Mukesh Ambani bat ka Bharti Airtel Limited jang Sunil Mittal kidan ha ka jingya kun ka bajur bha na uwei unong Amerika ubala bantam yaki artili ki company ha ka liang ka telecommunication ka Jio bat ka Airtel ki dei ki bala pau bha ha ka jingya dei bat ka mobile internet ka bastet bha badro ka lala ban pen mi ya ka 5G network bat ki OTT ha ka dor ka babiang ka Starlink jang ka SpaceX ka badei ka company badei try da Elon Musk Kalapnmi ya karukom trekam batmai jongka jingpen ya day link ba ki satellite direct to cell. Link ba kan ni technology ki nong pinan kam kinla ban pen ya so bej ya ki smartphone jongki shaki satellite jongka Starlink. Kane ka mod ba unam dan kam show ban bu ya ki tower mobile tinrai bat ka internet bat ka call connection kan long wat ha ki to ki chaka ba ki telecom company kimpat la ban bu ya ki tower. Haringkat bat kane ka rukom trekam jongka Starlink ka kenhun jongka SpaceX kalap banaru ya ka jingya tre lang baki katu khatne ki company bapau nam jongka telecom ka Starlink kadang yai piteng ban penyar shushu ya ka lat penya dailing ba ki satellite hakini ki khandiat banai beladam ka company kadang penher shushu ya ki satellite thamai ringkat ki rocket thamai ban penstat ya ka rukom trekam atkum ka kaipot da ka tweak down ki nong pendan kamenta ki smutenat ya ka internet ha ka jingstat ka ba arspa sanpo le nilai spa sanpo mbps banya ka jingstat ka ba sanpo 100 mbps kane ka rukom trekam thamai ka Starlink ka long shisha ka jingjap ka bakirpang ha ka jingpen ya dailing ba ki satellite bat ka jing trekam ka ba ai ya ka jingpen ya so bej shaw satellite shaka smartphone kanam dan kam ya kanu ka jai cell tower kane kan kampen sok ban yo network wat heki jaka bo umpat dan mobile tower ya kane ka khubor la yo e ling ba ka wai ka slajing tho jong ka juk internet ka india.com